Kohaman kupara bain hau Jesus Christ. Haga gospel mindaga singleos ngau shapang ke jingit ka bakrau jong uramba shispa. Par kumno Jesus la pin kod ya ushakre jongo na marka jingit ka bakrau jong une ubriu uramba shispa. Haga jingshisha une ubriu uramba shispa ulong ubriu bakrau ngelaban smutu naka kerteng jongo uramba shispa kabawon ayo. Hapo une ubriu don shispang ngut ki shipai lane shakre. Une ubriu urangba shispang udon shispang ngut ki shakre hapo jungu. Dan kira ujisu ula ong ya ujisu ngadon ki shipai hapo junga larang nga ong ya uwei ban wan uwan larang ong ya uwei ban late unlate larang ong ya uban lekumne unle. Te Haga jingshisha une ubriu ulong ubriu bakrau namar udon bon ngut ki shipai lane bon ngut ki shakre batre hapo jungu. But haga jingshisha hapo Roman Empire haba ki sim lane ki kinrad ki yoi ba ki shakre ki bapang ki teman kim don borshu ban trelang bat ki kim don bor ban le haga jingshisha ki lekumno ki shu bread ya ki ban iyab kum gimran kumbangi bread ya kimrat haga jing shisha kis im ki kanrad ki shaid bread ya ki shakri haba ki yoi ba kim laban treminda kim don bor minda ki la tumman minda ki shaid bread henry hangneng yoi une urang ba shispa ulawan ban duwai na kabanda jung ushakri ulawan ban duwai na kabanda ushakri jungu. But ujisu ula ioi ka jingait ka bakrau jungu. Enda une ubori ula karpadi ya ujisu ban pin koid ya ushakre ujisu kumno ngan wan ban pin koid ya u. Ujisu ula ngan sawan haing jumpi ban pin koid ya ushakre. Henry une urang bashispa ulang kumno ya ujisu ula ong kotrai ngamlong babit bamen wanrung hapoing jonga. Henry shuong tang dakaktin bat ushakre jonga une jingoid. Kana ke kintin ngi duwai manlakas ngi haga formas hapreng mas ngi duwai. Mo pikir mau niam ngiduai mankas ngi hakapor mas ngiduai kutrai ngap long babit pamen wanrung hapoki jenga bat ong barkamen sim jenga kansa kiahi ngiduai klam daga jing perkad man lakas ngiduai pait kana ka kenten ka down ka borban pin code yang hi na baro ka jing pang jing shutam jungi kana ka degur kom ngi pla ya laga jingai jungiro henry bonsen ngiduai klam daga jing sungothung ngiduai te hangne une urang bashispa wala play ke jingai jungu hakmadu jisu baru jisu wala ong ya kito ke babud ya ujis ong shishanga ong hapi badwar ha ri israel ngam paju shem kat kana ke jingai bad habangi pule shushu ke gospel ngi yoi namar ke jingai ka khrao jungene urang bashispa u shakri jungu uleyo jingko jingkhiam komun ko para ba in how jisu christ lengba ke gospel menta gasngi ujisu udang kot uber yang ibai pe ibai bangi barong ide ban don ka jingai ka khrao how jisu ban yo ke jingko jingke med barman sim kunjur ban pediang ke jingko ko jung pelor jungi i baro ge don gamban don ka to ke jingai ka khrao how jisu but kumjurung ide ban puson mindaga sngi lengba ka jinget ka bakrau jongi ibai pe ibai ujis ulaban pin code ya kibai radangi ban hakmat ublay da ka jinget ka bakrau baladangi duwai na ka benda kibai ki bapang ki bashitom da ka jinget ka bakrau ujisu unsa pin code ya ki namar ka jinget ka bakrau jongi ibai pe ibai hangne hak hospital ngeleos ngo ujisu la pin code ya ushakre jongone orang bashispa namar ka jinget ka bakrau jongu ulaban bad ula kerpad ya ujisu ban pin code ya ushakre but ujisu la pait ya ka jinget ka bakrau jongune ubriu but namar ka jinget ka bakrau jongune orang bashispa ujisu la pin code ya ushakre komur ka para bait ngi barong gide ban duwai na ka benda kibai da ka jinget ka bakrau omde tang duwai na ka benda jongi gidon ka man duwa gidon ka man id ya kibai par gidon ka man duwai na ka benda jong kibai ki bapang ke bashitom hangne une urang bashispa ula wan ban duwai na ka benda jongo shakre namar bale une urang bashispa ula id ya ki shakre ula id Rada umju id ya ki shakre hato un wan ban duwai na kemenda u shakre jongu m. Rada unam id ya ki unam id ya u shakre unam wan ban duwai un sabret no. Aba upang usitom lawan treshu ula yap shiliang mindom don mindo ban bu ya un sabret no. Henry ula id
uli orang basispa ula id ya usyakre lena ketagada ula ban duai nak benda jungo komen ko para ba id how Jesus Christ mindaga singide ban puson ngede ban khle alade hatong ilong kibriyo hatong along ubriyo hatong along kabriyo kabat duai nak benda kiwe ki bapang ke basitom radang imju duai nak benda kiwe ki bapang ke basitom ki bakurdo badang sham jinge barga jinje jar haga jinge mujun kabon rayu ngamju id yaki radangi id yaki ngan sa duai nak benda kiwe radangi ngamju id yaki be nganam duai nak benda jinge nganam kanmau yaki nganam yalam yaki hapo ingmane te haga nege mas bakhoid uji su udang ong yangi udang hika yangi be pe ke baning haga baning kong giron gaman id yaki hinman ki para jungi giron gaman id ki para mar jungi ki parlo ki para mar jungi baro giron gaman id ya baro palin namar tang ladangi id yaki be ngin se yalam yaki hapo ingmane ngin se yalam yaki hakmar ko duwan bar ngin se duai nak benda jungi haga nege mas bakhoid tongen kerpari uji suban yarap ingi bai pe bai bangi barang ini yo katoge jingaye ban id yaki para brio ban id ya barok hinman ki para jungi ki parlo ki para mana jungi namar tang radangi id yaki bai ngin kanmau yaki ban duai ngin sa yalam yaki hapo ingmane ki bapang ki pistom ngin yalam yaki hakmar ko duwan jongu trai ban duai ban radangi duai dak jingir ka bakrao badarangi duai nak benda kibe dak jingir ka bakrao uji sun sakta yaki bad uji sun sapin koid yaki na bawra ka jingpang jingsutom jongki bad kumjur ko para tongin panmap na uji su namar lese namar ke jingbom ngei jongi lese don bon ki buriu ki bom klampat yo jingkor jingya namar bale ngam ngei ngam don ka to ka jingei bar ngam ju duai nak benda kibe namar nga klam duai nak benda kibe lese don ka to karna ngon klampat yo jingkor jingya namar ka jingbom ngei jonga kato kalong ka pop ka bakrao te adme daga sngi komen ko param tongin stangban idia baro bad tongin duai nak benda baro dak jinger ke bakra kumba unei u rang bashis pa ula duai bad ujisu un sepediang ke jing duai jungi bad ujisu un seker ku gedo ya baro ke beriu namar ke jinger ke bakrao jungi ibai tongin duai nak benda kane kar bangan nak chimida ikane ke mas bakhoid eniero ya Jesus Christ